Kakinhun nakaseng BJP Meghalaya, balayalam da umintri sorkar ubaksan borshulai, bat UMLA ba AL hek haga khatlai trik jemang, kalaya kindo ya umintri kena ka sorkar pedeng ubakmi ya katanat pulih puthi, u Dr. Sukanta Majumdar, bat dawa ya kajing tuklar lem mardor jong ka sorkar pedeng, ban penbet iki kenrum kenram ha kajing penyany hapo ka school ba North Eastern Hill University nehu. Kakinhun kelapan pau sya umintri halur ka jinglong jingman ke bamenta haka skul ba nehu. Habak dawi ka jingthot ke bapura jong ka jing penyat haka skul ba. Namar ka jingbam dan jong vice chancellor haka office trikam jong u mental kamslam. Ka jingdan kinong tre, ka jingnang herdor jong ki jingdan kam, ka jingbam dan ka jingalam ke babiang, ka jingnang kia jong ki jing barok kini kilapan mi ya ka jinglong jingman ke bakta jori ki samla puli ong ka BJP. Kakinhun kelakar pat ya kajing tuklar bamardor da katanat ka sorkar pedeng, kenang ban pentik na ya kajing turekam kebayat bet ya renti jong ka skul ba ka bahakmat jong ka than syatay la ngi. Kalaban joru halor kajing don kam ban pujuli, kata ban thong ya u vice chancellor u batmai, u badan kajing sngutu ka baziliu, ha kabayadai bat ka kolshor, ka akor ka buram bat kajing don kam jong ka than. Katkum ka jingpan pau jong ka BJP Meghalaya unit, u Dr. Majumdar ula kular ya ka kinhun, ba on saya keren mardor ya ka kam bat umintri sorkar u bakmi ya katanat puli puthi, da ka babu jingmut, ha ka bayade bat ka lawe jong ki samla puli, bat ban pentikna baka nehu kan wan pai no kam kloy syaka jinglong jingman ka bayat bet yai renti.